Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Education Cell jang Hinyotap Youth Council HYC hagano aphai singi arpu atrik unaitung arja arpenrio kala pentep pai ba baha ka arpu laitrik unaitung ka sengan penlongi ke jingelang pai ba hakmat ka assembly berim hakendai lat kani ke jingelang ka longkom shibenta ban penpau ke jingkershan jang ka seng ya ke jinge khi bla penlong da ka cockroach janata party CJP hajantar mantar New Delhi halor ke jingdawa ba udharmendra pradhan un hiarna ke chuki mintri badai pet yaktanat pule ke sarkar India banwanra ke jing penkala ha ka national examination system kin thop ya ka need bat kiwe pat ki examen haba krem chikila pathai khubor u education secretary uba enlang sawian uloong ba ka sengala shime ke nikarai namar ka jingbam sngap jang ka sarkar padengi ke jingdawa bala bo ke CJP ba ke samla pule ke brang shong jingi khi sha than mentala bon sngi Shushu ulapen ram juri ke jingle jang ki pulet ha ka por ba ki pen prai ke jinge khi da ka bakin no ba ki la bom ba tiet lathi ki samla pule ula kinno ru ba omde tang ki pulet ki badan benta henry ki dan ru ki riu pai ba bla penan kam de ki bor sarkar ban ne persha e ki nongi khi kani ka jingi khi pai ba ya ka ba na kalyang jong ka HYC ni khat ka long bangin ai ka jingkarshan ya ka kunhun jong ka cockroach center party ka ba dang pelong ya ka jingelang ya ka jingi khi ang te po nong ba Delhi ka ban dawa ya ka jing her shukino yo union home minister Udhamendra Pradhan nang ta ban wanra ya ka jingkala ha ka national exam system ka bidai bat ki need exam bat ki exam ki ba ki khna puli juni ki atan kada ba ka bang I ba ka jingi khi jong ka CGP ang te po Delhi ka long ba adik snam shiksnam monusnam kadan kata ka jingli ya kita ki paper jong ta ki competitive exam ki badai ki national level exam monusnam kane kala kata ya ka jungmu juk barkhat jong ki babon ki samla pule kam tamru nangni na po katha not is jungi kumbangila yo ai bat ki kum ka jing pisgo jong ki samla pule de helor kani kanong rem ban kalyang kaseng kum kadak bat ajing tersan ya kani ka kunhun jong ki samla ki barang plong ka jing ki ante po no ba Delhi li na khwat ya kani ka jingelang na sai kasi bat ni kintu ya baro ki nong shnong jong ka jela khamtam ye ki samla pule ki sang samla shnong ki riurong ba ki bat ki kunhun ba pher ki kunhun sang bhalang bat phin wan alam ka khti ka man bat khamtam e ba phin ai ka jing kersan nam ta kani ka jingi ki jungi na sai kasi hang te ha po all assembly kandai wah kadai ka jingilang ka ba kadai ka jingilang ka ba tan sisi ka ba na kalang sangin long ya ka jingilang pai ba ang to ka ba ki kinhon le se ki la ban bil sngoro ya ka views ko jong ki mo te kamdai ka jingi ki ka balong ka bun si kadai tang ka jingi ki ka ba na kalang sangi bilong kum kandak ban in alam ka taga jing skulam bat ka jing kersan ya kani ka kunhon jo ka CGP bat khamtam e ka kunhon ji samla puli ki barang pelong ka jing ki inte po no ba Delhi bar kumjuro ban pendram ya ka jingle donbor ba ka jing sha thombor jo gini ki samla ki badan han the po Delhi ki badang penik pelong ka jing ki ka bajajar ndai I balimba ki press ki media ba kaldan ka jing thombor ndai shu tang ki bor bullet ndai la danro de ki gang ki bala pendokam de ki bor sokar ban thombor persa e ka ki kunhon ji samla puli ki ba yeshe benta hakni ka jinki jong CGP te po no ba Delhi no nakalyang jong ka seng gila pha iki notice meta ka singi gila sam iki notice ki samla pule ki school bat ki college bat kumju ki university ban la fondo ya ki union ki bodon ha ki college level bat kumju apo university dan nakalyang jong seng ni kenturu ya ki samla pule ki bodon ya ki jong ki clear namar ba kani ka kamde ka jinki jong ka HYC lani kamde ka jinki jong kata ka kunhon samla belam de CGP te po no ba Delhi kade ka jingi ki bat ka jingkit clear jong wei pat wei samla pule ba kaderu ka mat ka bakta ya kalau wei jong samla pule ha ka ba kumbagil ong ba kade ka jingi ka ba dawa ban wanra ka reform ha ki national level exam ate ngingets kamba kade ka jingi ba kum ka jela mi khyaru ide ban ai ka jingkersan ya kti ka man nam ta ban petikna ba ki khon samla jungi le si ban wan hadien mo kilme kendo shu ya kane ka ju ka jinja ka ba manustem I ba kadan ta ka jingli ya kita ki exam paper mo shwa ki exam ka ba niru widan digi samla phomut ki sama ka bla shimno ya ka jingim ka junki
tanah mar bagadan kata ka frustration hapo juki tingim kwa bakum kani ka jenja kan jai ki samla juga jelada deh lor kani kanuren ba na kalian juga HWC ngilasim kani ka senjam bagin ai ya ka kti kaman khamtam e ka jeng kersan ya kani ka jeng ki jung ka CGP ya menta na kalian ka sengi pat sim gunu korai ban herdaladi sapo nang ba dalhi ban ai ka jeng kersan rengi dang observe lese kani ka jeng kun kalong komno namar bangi i ba ben chisingiru kidang ilam juga CGP kidang kendu ya health minister union health minister haka jakasa kujungu haka ba kilayo ban submit ya kataka points of demands kujungki iro ba education minister mentaksi union education minister ula pa ko kubar su prime minister mah ban khot yang ya ka jingelang bat kani ki kunhun ki samla tengin sa pet kunu kalong kaman hanor kani jingki bala jingki kala jor bat ka dongkam ini ban her kum kaseng mereka shani kani kunhun ki samla puli yang tipo dali na kalian kaseng di session karai balik ban kersa Habatin pet bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.